Parlok hatu pide ban yo sngau shphang ka satellite internet. Kene ka satellite internet kalapoi hari India jongi menta. Ka jing state jong ka internet kalong arne lai sha ban ya ka Jio bat ka Airtel. Kene ka satellite internet ka one bait najrong. Ka kerting jong kene ka satellite internet kalong Starlink. Kene ka de ka company jong Elon Musk. Lada baro ki briu jong keri ki pendon kam ya kene ka satellite internet de ka Jio bat ka Airtel kan kudno. Hoit anyway ka Jio bat ka Airtel ki pen I ya ka jing sarong ka bakraw hagine gisni bat ka network jong kiru kala hiar dor bha hagine gisni ka sniu shisha ka network jong ka Jio hagine gisni umtanga ka waban tip ki sim card ayu pi pendon kam Jio ne Airtel ngau bha ai ka jingra jong pi po ka comment section paralog hagine gisni ka Jio bat ka Airtel ki perkhat ba don telecom company ka ba kham he ban ye ki ham market de na ta ga dau ba ka Airtel bat ka Jio ki ban kiu ya ka do recharge kat kum ka jingkwa jong ki ka Jio bat ka Airtel ki ngau ba pat don ka weru ka company telecom ka ba one sha ka market ban ye khun bat ki ka Jio bat ka Airtel ki ngau ba le se menta kanam don shu ka company telecom ka ba one ban ye khun bat ki de na kata ka dau ba ka Airtel bat ka Jio ki ban kiu ya ka do recharge kat kum ka jingkwa jongki hanrei menta lawan ka we ka company ban ya khun bat ki bat kata ka de ka Starlink internet ka satellite internet watla ya ka ne ka satellite internet la ban pentrei kam habaro ka we kari India hadu menta hanrei ya ka pelan recharge jong karu lapun bena ngan saya itu sepang jongki hadit kene ka satellite internet kam don tower kan I connection bait nejrong bat hangnong no ba phisa la haying ne haklau tikna ba phinyo network bat kataru da ka internet ka bastin pha kaplan recharge jongka kalong hadu unriu hadu news pa shibnai katkum ka jingtip jonga katkum ka jingtip ka bangalayo bat kala ban kham duna shu lada ya kane ka satellite internet la pan rekam hakal leng kari India ka Jio bat ka Airtel ki la shim ka bupura ya ka jingshisha ba shim la don kono ka company telecom ka balami hadu menta ban ya khun bat ki bat menta gasni nas nga comment shibun ba ka satellite internet kala poi ha market bat menta kalawan ka company telecom ka bala ban ya khun bat ka Jio bat ka Airtel